Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kani gadai ka Batisi TV bat pidang pek ya kimat. Ka sorkar kala tau ya ka komiti ka batmai kaban keren jeliu bha na ka benta ka reservation roster bat banya keren ru ya ka reservation policy. Lakhot ya ka jingelang jong baro kiseng sain pertai kaban long ha ka life way tarik ujemang arajar arfulai ha ka por arsitek no paisngi. La ailat ya kiseng sain pertai ban nalor udkhot bakila jet kila ru ban wan yalam sa arngut gidkhot jongki khnang bakajing ekran kan long ka babnia. Ya kani ka komiti la khli da ka Dr. Amperin Lindok. La sya ingi menta bangin ya kendu pat kiseng san perthei ban ya kren ban ya thir bat ban ya thu jing mut lang ban kita ki political parties baro ngi kermen bakan ni ka jing island jong ka sarkar ya ka komiti jongi bakan shim ya ka ni ka sinjam ka badon kam kan ulong kata kalat kelinti ke kabuksiar na kebenta ki seng san berthai paro ki bedon hakajela ka bai ki jungi I paiba jong ka Southwest Khasi Hills District kilara plakat hakmat yeng jong MLA ka Mokorwat uba Renington Lindok Tongkhar ban penbor yo MLA jong ki ba udai ban keren AA halor ka reservation policy. Hagani ka jingle ra plakat ki paiba kila yo ru bania kendu yo uba Renington bat kila yo bania keren halor ka ni ka phang ka baki kwa bania keren. Barok ngilai ailang hak bangi don kata kejing kwa bat POE hi lembag kot kubor hang doma ka parti kala da tok wat hak sarkar bandawa bandon ban review kene ka policy tikata kadai ka hak ba ngilale la ka banta bagi kweliti hakini ki sisngi asngi ese kan jia kene kejing angnot ka jongi kejing angnot jong barok ki pajba jong kejai pendreu ya ka bakan don kata komiti ban ya syong ban prakhat ya kene ban review ya kene ka reservation policy. Hendai pungut kila mensau hak jingnya pen ibor hapdeng ki sipai jong NATO bat ki paiba ki bayakhi ha Kosovo. Nakini san pungut ki mensau ki dei ki rio paiba bat sau pungut ki dei ki sipai. Ka jingmi ka jingkulmar ha Kosovo ka dei na marba ki kam election municipal ya ka ba ki nong shong shnong ki ba ka themme jong ki ka dei na Serbia kimtre bani shimenta. Kadba ki nong shong shnong ki ba ka themme jong ki ka dei na Albania kilai shimenta shirhem. Ki nong Serbia kim ailat yak berang shujok bakin leirong sya ki office trekam jong ki. Kakna kabadang khatsan snem karta kala sya pengat haki kendon penyap brio namarba kala thangplu ya ka jakasa jong ki parakhna kabadon hagawei ka skul hagiana kajingja kadai kepala jaha ka arfu artarik ujemang arajar arfulai hagani kajingja kiladon hadu khat khandai ngot ki khna ki balayam khat pran ngot naki kidai ki khna kan thai bat uwei pat udai khna shenrang ubadang sansnem karta mentala laimit kenti ka Russia kala ther ting ki namding bat ki drone ki ba kham klan bor ha ga nong ba jong ka Ukraine ha Kiev ki yeng gisem ki la kemding hadu menta la penti kina baladon uwei balayam laingut ki bamsau arteli ki yeng bon mala ki la klem wat la empat la ban penti kina nrei langit bagi don baik ki brio ke bala sakut hapo ke jingtua jong kita ki ye Rasnem ke Brazil kala ya jengai parlok naga Venezuela kata nadu ke por bo Jair Bolsonaro ulabat kum presiden jong ke Brazil nrei nadu bo Luiz Inácio Lula da Silva wan ha ke bor kum presiden batmai ke jingye dei hapdeng ke Brazil bat ke Venezuela kala sedang wan turbiang u presiden ke Venezuela o Nicolas Maduro ulawan poi ha Brazil ban yashimenta ha jingelang jong kiri ga South America